Kinong alam juga Federation of Riwar Mingi Local Dorbar hadin ka jingelum patba hakmat ka Jakarta rekam juga NHIDCL hadin ka tu ka ni minute kila yo bania kendo yo he nong alam juga NHIDCL haka khatnyau terek ukala lungkon hakamra terekam jung u halor ka jingjot rathai ka surok shillong dauki habakran shikila pathai khubor nakaliang uba Edmund Khongai uba deru nong alam juga Federation ulong ba nakaliang juga Federation kalabu arpos ngi ya ke NHIDCL ban pendap no mardor ya ketika surok lada kimla nakaliang juga Federation kanet ban ujor daka PIL syaka ying kasari Megalia High Court Shushu nakaliang ka Federation kala penremru ya MLA juga than ubam la ban le AA halor ketika mat ban nakaliang ka Federation kala da waru balada umla ban tuklar ude ban hiar shukino mardor Aku beli pergi media tiba lapor kena dari kesini. Di dalam mesin gaba sengukia bat kitkia ya laga jong katong katain nakaliang ka Federation of Riwar Mingi Local Dorbar ringkat bat kini kikenhun seng malang kibangi la ya tau ya ka Joint Action Committee ha kini kata yo ko balada tinggi lawan menem step ban ra plakat akhmat office jong ka NHIDCL minta kesini kumba pilai baga jingwan ke jengi ban ra plakat daga bejajai kalong kum katak kasin ban penpau sya ke sarkar jela bat sya ke company namar ke jingtrei ya ke surok shillong dauki kham tame na penusla sharum ter syadu sya umsim kalalong ka ba dang syupet hilawan dan jungi khmat ke bangi mi hapsyu baga dei ke surok tingi nakaliang ke jungi lawan menem step ban ra plakat de hadin bingi ra plakat kila khot ban yakren bat ngi kinong yalam hapo kani ke office ban yakendu ya u nong yalam lani uhe jong kani ka NHIDCL tingila ekran kababun kiliang ngila yathir tingila ekran ru ba kajingwan kajengi da kajing sokhelang barok khot kinong sensyar sinong hakani ka thain riwan jongga penusla barok away ringkat bat kini ki association tourist bat ki nong nya kali nang thi na po ka thain kajengi da ka ba niwan da kaju kasur da kaju ka nongrim ban dawa na ka state government bat dawa na kani ka company National Highway in kenika NHIDCL baka day ban le no mardor ya kenika surok ngi iba man ka por ki supen biet man ka nangi iba kiwi ki seng balang kila yaki man usnam ngira yaki ya kenika isu ya kenika surok umdan basngap umdan basimkhia nila yo iru bana kliang ESDO ila simkhia badia shong meeting bat ki nong yalam sinong bat ki seng balang bat kiwi ki association nrai ngi iba kampoi sai kenika jingasong meeting ringkat badi SDO. Tena kaliang jungi hakani kasingi ka pamenta niwan naga jing sungkia balada kani ka company kamla ban ai ka jing tray ka bapura ya kani ka surok ban pendep hakani ka peaceful bat ka phase 2 ka bigi ba ka ka jing sniu palat ka surok. Tingi ngila ya kren syai menta nakaliang jungi kila pen pau bakidon ke jinge habun kiliang tingi kani ka XU ke jongki ngimpediang nakaliang ka Federation nakaliang ka JSC ngimpediang ya ke jing kran ya ke jing ajimut jengki nrei kila pau ban ai de ke jing thok ban pendap no menta ka to kan benai kini surok ne kan jing ngisim ngimpediang nrei ngibu ru ya kene ka tarik baladaki kimla ban le ha kene ka arpus ngi kum bangi lai bu ngilai kran menta ngikran markhamat bangi aipor arpus ngi ya kene ka company ngi aipor arpus ngi ya kene ka sarkar balada kamla ban le ai ya kene ka surok ngimban si ban kiu sya kami kala high court da ka bangi nujor da ka PIL kata ka dai ka bangi kran ha ka basai hakmat jong ni general manager jong ka NHIDCL ban ngikran ru sya basai sya ka sarkar bagane ka de gejing jenjar jong pi ba la lightly kisnam ni lamat ya ka ni gejing sniu ka surok kiu dor ki mar ki mata kiu dor ki bai kali nang ta ka kta ya ka let kawan jong ki briu jongi ha kali kawan la dai ki bapang ki bestom kham tame ki khna puling yo i bah ki di kisam poliyor ngi i ba bon ki khna pulia jungi ki thut ha ke exam namar ka surok tang supoi ka poliyor ple i chethe kadap da ka nang ta ki dukut ki surok nang ta ki lentik singking ru kimlong ki basingan banyan nang tang i isu wat ki men simri ru ki ladu ha ke ni ke jing trei ke surok kum ma ple yo i ndi bangi kran hang ni ilapan pau makir ki suto tikane ka dei ka warning lane ke jing ai ke jing mana na ka ni ka company bat ka sarkar balada kimle ai arpau sungi nakaliang ka Federation ke JSC ngimban si banle ujorna sya ka meliha ikut da ka PIL kata ka dei kami keren da ka basai ban nakaliang ka ni ka company kala pular menta khamat ka jongi ngamtip ki kular sisana ki kular kai namarkat ki bakawan
nagi seng balang nagi ngi ken hon ki kular baik banle ye kene ke surok enrai kene kadai ke jingkular ke jungki hakmat jungi kirang ba tingi ki dikiri rang ba ki bawan nang pokat hain diwar kirang ba sinong ki sodar sinong nangta ki seng balang nangta ki tourist association nang ti na pokat hain riwar jungi iwan menta da ka jingkit kli ya la ka jong ka dong ka hain iwan da ka jing sukhya ndai bawan hang ni ban pen idur ban yakran media ndai iwan da ka jing sukhya namar pindalai dalade ka surok perusla watang banyat da ki kulai ro ngatharai umtre banyat ya kene ko surok maka jing sdiok sheba polat kene ko surok ni iba kene kedai namar ngi iba ka surok kedai bodlum jong kayo pakot tingi pen pawru hang ni ka bakado lada MLA badan burom jongi ibadai ru i deputy chief minister haka juko por ibalong ru bapai ya ka surok lada idon sisya ka mesim ke jingkit kya ya la ka jong ka than ngakular ban ong ba idai ban her syuki lada umla ban pendep ya kene ko surok hakini ki benai bat hakini ki tayog ban wan kata kadai ka khubor ka basai ya inom ikmat jongi la idon sisya ke jing sukia ya ka jong ya la ka jong ka konsumsi mardor idai ban her syuki lada umlai ai kene ko company ya kene ko surok ka jongi tang kani kata blai syukur ka lot ka bangi ma ban ya kendu ki ki ngong ko thai ki bor angka jingwan kendu jongi bat ka office trekam jong ka NHIDCL namar ka jing dawa jongi kalong ban pen phano ya ka surok na shilong shadauki khampam e ni da banjur ban baki deno e ka ban pen phai mardo na pen fla shadu dauki tamabe namar kum kinong song sinong jong ka than jiwa bat blai buju namata ka Federation of Riwar ini local dorba kapala lum nalang yang ki action jong ka kunsla action bat ki southly ki action ki bangidon siap ka than ki badai ki tourist ki sumo local taxi bat ki suf indika te nagalyang jongi kum ka action ngiyo i ya ka jing long bom su nyo kane ka office NHIDCL rengkap ki kontraktor jongki ki bakilbu na kasnem sa kasnem menta om duna balapalat ya ka license ladat ban penjot ya ka surok na chilong sadu dauki ka jing donam jongka mendai menta ngi snow ya ka ban ai ka jing khulai ka federation ka jing khot jongka banyo banyawan jania banyawan jabun keten hang mendai ka jing bun keten jing kalong daga ba jai sim be ya kajing ya sungthu bat kajing ya mirjing lang hagdei ka federation kumju bat ka NHIDCL bat nakal yang jungi ki action khamtam kinong nei nongwan kinong song kali bat kumju ya kinong nya kali ban poi kinong nei nongwan ka dor jong ka bai song kali kala long sama pal ka daw kalong nagajing sneu jong ki kali khamtam naga jing sneu bat ka jinglong thleu kis ar jong ka surok kawa penlong ye ki kali bakin pha nagawe ka tayo sagawe ka tayo ban pen pha namar ban kit ya ki nong le nongwan bat kawa khame nagalyang jong ki kup siang ki sem siang namar ya ka surok nadu pun sla shadu dau ki tambil layo i ya ka jing long bom kenko bat layo i balayo right ru da u local MLA u badai u deputy chief minister jung bat lagi ko por u badai u pe ka ne ka so te kumta ni pen pau ya ka jing diao ha badai kham tam e bat ka ne ka jing long man jong ka te nagalyang jong kum ki action ni IP bakini penbana ya kan ke jingwan ya siam jongi bat ki hapo office jongka NHIDCL bat ni tharu ka kruok sha ka piludi bat u minister jongka piludi barai pe khmi nakam ta ka liang jongka surok ka lek kawan ka balong ubut long ka jingyo ka jingkot ndai nakam ta ka jing sneu ki surok ban kajing penbah kitrai kali ya kali jongpi kalawan kajing dunong siapa palang tena kata kata kayo akot kala ahyar bat
ke jinglong jingman ke chong song idon ke jingkermen bang yo no nang ni sikma